Ka Umsau Nongbri Youth Club kam Library Center menta ka sengi kala play perda ya ka first interdong football tournament hapo madan snong Umsau Nongbri. Hagane ka jingilang play ya kane ka lempung yele kai lawan ban saki daga kong Rona Khmdeng kum ka kong San uba Kores Marwen secretary ka MPCC ki riurang ba ki nong yelam snong ki khon samla bat ki pait ba ki balawan ban pensong shit ya ka te ka lempung yele kai la play ya kane ka lempung yele kai daga ba penher ya ka lama jong ka te ka club daga kong San ka kong Rona Khmdeng. Habakren hakate ka jingilang ka kong Rona kala ai mensim ki khna baginang kiu shaprang hakikam mele kai hakapule ka puthi bat banlong ki khlor ki ba pharnai jong ka dong bat ka thain ri bhoi. Hagane ka sngi play ya kane ka lempung la sakhi ya ka jingya khun hapdeng ka dong lum na Umsau Nongbri bat ka dong shat na ka bet Nongbri. Yangi ki bala longkum ki nong mi khman mo hagapor ka banga longkum ka MDC jong ka nongko constituency ki babun na ki samla ka ka ba ki wan ut hangi ki nong mi khman ka long ba ki kwa banyo ya kata ka kam sarkar ten rei kalong ka be shisha ha ka ne ka joko jungi ka ne ka por ka ba menta ba ka pos sarkar go jungi ka like thousand li ki nong apply ki don da ki phau ka char ka shemjing ya ka ban dia accommodate lan dia ban dia yo lang ya kita ki kam sarkar ten rei la dangi kum ki kun samla ngi shem kanu ko bantala da ka de ke jile kai la ne ka sap ka bangi don ha ki banta ki boter le se ka problem jong ka unemployment kan solve la ne yen wen no ya ka ngin la ban yang hala ki jong ki jan kumbala mai phang lai ba Kores mo ban ong ba iba Eugensen banta de MLA aga tu por nga tharai ban ya katulop MLA ro kadang he shibun katulop ba iyo kumu player of football nga tharai ka ISL mo ka tu ka bagi shai le kai hapo India jongi ka bagi shai pe hapo ki TB ki jongi ki kamai da ki krur nga tharai la da de bengi tre kam sarkar nga tharai shi lak la ne arlak la mem la ne ban se fa ka shi slam re ki tu ki de tang shi season ki kamai da ki krur nga tharai ka tournament kanom ne palat ya kalai banai so panai da ki krur ki la pan kamai de na ka ne ka daw na ka liang ko chungi nya ai ga ching pun slur ya pi lang baro ba pin ya ga shakma shakrang ba pin shim khia ha ka no ka sap ka ba pi don Mereka kalian semua akut bawa football nomor beli, 16 benar mereka bagi su hal sekolah mereka kerja sebenar mereka mana benar mereka pura, mampat dia pura surok, mampat dia pura, kita panggil pura ngayo pisah, kaju tu lah tapi kuah, persuasi hak sport jadi hak football, pengajukan hak football. Hindi belum profesional. Lalu dia belum kam kadi benda profesion juga. Lalu dapat isu yang kaitan dengan tournament football interdong ane tournament belum malak isu kata belum ngelam dia pisah nasional. Pihak lalu tua belum player football bagi profesional football bab klub imja. Lalu pilih basketball pilih belum player football basketball ba imja. Untuk nga South New League International Fight kiba ngayon ofisas ba hindi may isu ini betul no na tanaw tama ba piyo kata likely sportsman gudang kadi discipline respect but honor